UMLA ka 17th North Shillong uba Adelbert Nongrum watlada ki he noi lambat ki nongkersan jong u kila letpan panyaso shaka Voice of the People Party kabadai ka party kabala lam khmat do ba Arden Miller basayumaj menta uladan ha gajing pan kre ban letpan yaso no eladi shaka te ka party na ka banta banya khon ya ka election banjet economic khmat bathamai shaka ying dor bar thau an ka jilla habai kran bot ba Adelbert Nongrum ulai thu ba menta udang ap satang ka por ban letpan yaso eladi shaka te ka party bot lopan pawru ba udan ka jing bagi pajba kin pai khmat biang shu namar hado menta uklam pat kala la ka nongrem ajing sha kanum slam shu kumbangala panpau boros kata ba nganum ekon shu naka sengkhnam dengan nyele no naka VPP ha ka bang sarung officially but kapori ka ngas permanan ade kapor ha ka bang nang don katuan ni ki jinge penbet ringkat bat ka CC jongka VPP po jalam ju ba Arden basai mo ngit skam hidu anum Slam karum slam shu hi ini yo yang pemenano kajing pun kre i ti ngai simet galong ba naduk ba ngajob naduk bangarung sa politics jeli politics ngai pun kre hi man kasngi kamdai tang lai banai sau banai show collection mo ndai kajing pun kre hi ka ngai pun kre hi mo makasi pi kajing so scam ga jonga kalong be ka basai ba ngadon ya kadong rem ban nga penisno ile di banrung sa ka jeli jok politics naduk ka basrang habang ile ka election MDC nadu snem arja khat khan arja khandai nadu arja khandai ti ko basai kedar hi kalong ba ngarung sa ka jeli politics lemba ka nongrim bangan trei na ko banta kimat ki badong kam na ko banta constituency kham tam ki samla bar kham tam ru ya jala ha ko bang adon ru ko jingit ko bas kem ba ke ko bangang adon kiwe kim don ko mut ka nongrim ko bang adon desi kiwe kinum don nomor nangi i sanpho tu di snem amsi i ya ko ba ka jala ka jungi kan kiu syakmat mo tinggal i bakatan arsut cedian tadi lor tanong rim ko ba hadu menta ko ba ngalai yakun kumu ngamuk mala job ko memali bang anang yakun biang ru ni collection ru kadai halor ka ju i kapang halor kanong rim pi kamin contender ko pi pikeli ka jingbut i hanga ko pasai kadar kalong bi kanong rim ti ngam anum sim ya ko ba ngan hab nyale banur banu dengan hab ele tambah kanong rim ko bang akular pai ba bila si kiwe ki parlok kiwe ele tengah trai maki kham su thu ki ele ban no mo tina kale jong asimet tega sai kedar bet ba nganya le bet halor ban pan scam me kanong rim ki ko ba sai kedar ko bang don po khnam kadiga nong rim ndu ko bang arung sa jeli politics apa ni sno nda ko ba don nang ringkat ngai don bantaru ndu ko por ka ba ipan khai ka khnam tiga dei halor ka dau ba halor kanong rim ti kumbang ami na ka khnam ru pai ba jong jalau tip don ka dau ko bang haban mi ti ngam kwa hi ban helap shu ki ik bladep henry ngasungu yo blai pat ba ngayo kalat pat ya ka ba nganyo pat ban penesro la dia bat ka VPP ya ka bang i ka don ka ju kanong rim ngami na ka khnam jo ka don ka dau lenga rung ru sha ka VPP ru ka bang sarung sha VPP ru kadai halor ka nong rim pi ka bun ba ki issue rangi khain boundary issue mo ni khain ya ka reservation policy ru kadai ba khamat do kham tam ikon samla ti rangi pe ni ka crisis of unemployment mo ka jing kerdo kam ni kam ong ba kerdo kam ha ka ba kerdo kam ha ka leng ka sarkar ri numla hi ban fulfill numla ban accommodate do dia baro lo ki banang ki bastat ki bradep ki qualification of fair lega serong ngasong yu bodi ka por ka ba ki kon sama jongi ki ban yang hala ki jong ki kijat ki ban don ki skill ki ban train dia khanang ba kina ban yang jong kijat kina ban sengki kam ba sarkar di ka duty bound and responsibility jong sarkar bakan yarap lem financially nam ta jong ki ban ngai scam ba ka government ka new government ka ban sawan ngai scam hi ka dei ka ko bang haban bu yang ni kum koi kamat ka ba khamat do nam tai khon samla nomor ko bang ipe ane po jala jingi babun la phet chabar ti kum do ban yo byang ki ka dei bangin persang kum do ban lani ka por ka bang so is high time bangin lokap non ra ki industries ki companies sa chabar ba kani ki bagini ki la kini ki long kala klanti ka ban ai kam nam tai khon samla jingi blanang blastat aki aki kep ki ba gamor ki qualification bo pair ke jong ki ak janang ke jing start ke jing tip jong ki pi ko wi ko mong ye pi mane ki bon ba ki issue ni khain ga boundary issue ga de ba kongsan do nang ta ka reservation policy ro bodong kam nang ta ngi phai ya ka ni ka employment crisis mo jong kon samla ngi phai ya ka ni ka ha ko be bat ka kam do yong ru ka de bodong kam nam ta ka yo ka kot jong ka ja ban riu ti
rangi pai sikini ki ban pen ban ailat ki khun samla ki bala nang bala start ki bron ga sap haki qualification uper kham tam ka tourism lu gi kam makani ude koi ka banta ka ban pen play kalak lenti khun samla renga sngu ka ban ningkong du ko baswekar no kidigi banokam lu baro renga sngu ba inokam ban ya ban pentulun ki kam ban bodin ki yaki issue kam tam obri ka reservation policy ka state reservation policy kadai ka way ka ba kadai ka mat ka bala sateng matala san posnam ka belong outdated bala dong kamru ya ka ban review ban revamp barka new government ka de ban don ka jiga clear de ban sim jiga clear ba ban constitute ya ki expert moh ki expert haka ni ka lain bari ka education nang bangila apat ban yo ya ka ba ka proper channel how to go about to bring to bring about the to brought forth how to review and revamp this very outdated policy.